Berkat, ukena beduk betray halingka, kat nyau genta man la kesengi ban yo, ban bam jatang sisin. Menta perkat ba une ukena ulang utrai jonga company, pasyong dor shi lak klor hagalaway. Kene kedai ke story jong unong syem ya ke Hyundai, ke car company. Uba kerteng ucang juyung. Lakaya ucang juyung, ha usnem kat kendai kat sana ke sinong barit akorea. Ukwa ban long no ga school and rai ka yeng kalong kabadong. Haduk kata-kata bawat tang ban let school ru yo bha. Uhap ban tray halingka lembat ki bahayeng. Henry kata ka jing trash tom teng teng kim yo ban bam bha. Uchung uhap ban let sya ka nong ba. Kabadan marjan bandi ki diang. Hang tau yo iba ki priyo ki don bun ka bam bat ki jan bam pong. Wat la kim tray halingka baro chisngi. Ban yo iya kata kapat long yo ban sngosi. Bat sngopo bahaya lade. Ukwa ban yo ka jing imba bha. Hagawai kesngi upule kot kubor kadan kecing tray bahe haganong ba marjan bagi dan kam ya kinong tray kani ka kubor ka aiman sim yu uban le ai aus nam khat kendai le pu ar hakarta ba udap khan rusnam uchung ushim ya karai pet na yeng ban im chasor hagawai ka miet uchung suki upet chasor lembat ke parlok ki jongo anda ula dap ya chispa rupau kilometer upoi hakowan city bat ban stang tray kum unong tray belahang ta kalong ka bae ba ya uchung kum ukna Henry ukmen ba namar ba ula pan kamai da kacing lai lot hakasin ka panengkong hakacing im jongu kacing im ka peteng bet kumne ha du arbanai hadin ba ula syakem ukpa jongu syam ubat uhaban ban pai biang shalengka kayeng jongu ka kemen ba ban yo iyo Henry ma upat kemen hapo kemen sem Hakini ki arbanai ba utrai kapelong yo uban I ya ki jingshna bat ka civil engineering Utibru umla ban yele ya ka jingdok da ka batrai lengka na kata ka dau persyang biang ban pet na yeng hagasin ka baar Henry man ka por ba upet kupa jung usyam bayo kat du aus nam kat kendai lai pasau hagar ta ba kat prasnam ule persyang ban mi hakane kasin basau hakane umdon bala ban kanggo upoi ha seyol ka baderu kanong ba jong ka sau ka hadu umta utre hang ta kat ka bawyo nengkong utre bela bat baar bat utre kum unong tre ka factory bat ka bakadu utre ha ka delivery ya jong ki kau ka bade ha ka bok yang rice store itrai dukan bat ki customer ki be ja ki jing tre jong batang ha ki riu benai ula long u manager hang ta hadin kata uchung utre shitom ban pen kiu ya kedukan haus nam khat kendai lai punyau utrai jong kedukan ushitom durba bat ushim ya ka rai ba phla Kubele ya ke jing trishtom uchung u ya ke dukan shu wala pen kamti no ya ke taka store hagi kiti jong uchung kan bau dan arpu arsnem uchung ulalong utrai jong dukan na unong tre hadin arsnem uchung utrai shitom shushu upen kiu ya ke jing shane aka yau kabaya rap yu wan pen kiu ya ke business barok ka ya biang Henry kensan ke jing jia kawan kalong ha ka World War II bat ka Japan ke sensyariya ke Korea Japan ka kwa ban penbiang kau yaki army ha pedeng katma bat ka shimlut barok kidukan kau na Korea kentup ya kadukan jong uchung bat barok ki jing treshitom jong u kala pulom shisendam uchung usno sibha Henry give up uang baladang ngabu ya ka met bat kamsim ha ka no ka kam ngala ban job da ka ne ka jing perkat usdang ban pet ya ka kam business ka baga kormen ke Japan kam la ban control Usdang man pelejing muda ke car repairing business. Haus nam kat kendai saupeu ushim loan lai hajar won. Bat peli ya ka adult service garage. Henry hakan ke por usniu bok ba baga garage ka ing. Tang arbanai balada peli bat barok kalong ke depai. Karukom long uchung kalong ka ba uhaban siwi ka loan bat ban siwi customer na ka benta ka jingdu nong joki. Lada uperkat ke jinge undala ino Henry uyale ya kijing shua. Ushim biang kalun ka balai hajar stan spa wan. Bat shna biang ya ka garage jongo. Uchung uyoi ba kajing jongi customer ka de ban slam palat ban shna ki kali. Kum tau perlong bat pelet jing mut ban long stet ba ban shna. Haba ki we ki shimpore ki arpaus ni ban pendap ya ka repair Henry ka garage jong upat kan pendap tang samsngi. Kakara jungu kalong kapa job haduk kata batang laisnem kata komut kat kendai so pulai kadukan jungu kala ki usyadu ki pra pengut kinong tre
Hagan ne kapor uchung ula depan siu ya kalon bat syong hasayo lem bat ki yang gisemjung. Business kalak kyo ba. Bat sesimpat ka jingjia kawan. Kacapan kadan kami kitiar ka wall wartu. Kumta ka shiman pedan kam da kedukan jongu. Sajisian ke business jungu kala shim nau. Hagan ne kasin uchung ula sefil de kumbasan pau hajar wan. Bat ulang confident ba ulapan permiksa ka weipat ke business. Anda lakut ka wall wartu. Kajingsen syar jong kacapan ru ka lakut hangta. Uchung wan biang syasayol hagas namkar kendai sapun rio bat sedang biang ye kekar repairing business ke jongu. Kalau rembah kan ke businessan rai ulbo kerting temai ka Hyundai Auto Service. Kat badang yait ke business uchung yo i ba ka Amerika ka shna building ya ke shipa jongka. Uyo i ya ka lat ka bahe ban shna da ki building ya ka. Don jik start ai ban shna building hen rai udang don ka jing ban shna. Ka ba ulu tray tangkum ukna. Ta ka daw agar ta ba da life waste nam. Kata ka murndai sa punyau ulu shna ka Hyundai Civil Work Company ka ba tang ban shna yang. Nengkong uyo iki project berit-berit. Pada haus nomor manfaat kata kalong kat kendai sanpeu ke company jungu kayo ban snai ke project bahek-bahek. Bat menta kane kalong ke business jungu. Parok kalalong ka bebiang. Henry sekawai pat ke jingjia ha ujun kat kendai sanpeu. Kanot karya kaya le bat ke South Korea. Kanot karya kala ejan bahabat ke Seoul. Na kata kada uchung uhapan pet no shop pusan. Lembat ki saving bat ki bahayi ngasam jungu Henry wadadin kane ke jingjia ru ke bahek bah Henry syak ban rem. Akata kapor ke US ke le bat ke North Korea bat ke South Korea. Bat ki jingdon kam jungki kedai ban Chinai ke headquarter. Uchung yo i ya ke Amerika bakadon pun pesa. Kumta ke ke bawa ke dan kam kedai tang ke jingshania bat ban penpoy ya kitiar ha kapor ke babiang. Uchung ula ya solang bat ki ula pemi ru ya ke moto ke kandu. Uang balada ke dor ke biang Chinai ke project. Kadba katma kadang ya uhaban syam shibun ki jing bat bun ki jingdu nong ki jongu Henry Chisian ba ula ai ya ki kitien umjuk kan randen lene e no ya ki kam ha chi teng lente harga dei kan neken kata ka jing chenia ka papen kiu ya ki jing dei u bat ka Amerika katma kala ko haus nam khat khandai san puar Henry uchung unang yo iki project he na ka Amerika adien shwaban shnabeng ya gari ke government jongka South Korea kal sedang bermachna ki building ki jingking ki dam bat ki surok hang ne ka Hyundai ru ka yo benta ban yo ya kata ka jingkio jongka business wat iki dam ki bahe do kum ka soyung dam bat ka Kyungbo Express ki dehi ki balashna da ka Hyundai snam ka kanai rupau chung ula dep san house nam bat ulong nong shna building bat bashna dam upajab Henry senghun uchung ula dep shna hajar ki kilometer surok bat mentapat ka dei uban shna ki kali bat banyak jaka hagas nam khat kendai ruhunya uchung pumi ya ka Hyundai Motor Company kendai rupu perapat upenya dei bat ka Ford ba un permi ya ki company car kajing penyesok jongki bat ka Ford lembat ka Hyundai kalong ka bajab hadu Arsnam hadin kadon kajing japer cuma pedeng baro ar ki company ka Ford kam kwa ba ka Hyundai ban shna ka car la jong kata ka dei ka daw ba house nam khat kendai nya pulai uchung upun kutno ya kajing dei jong ubat ka Ford upersyang man penyedai bat ka General Motor bat Volkswagen Henry baro ar ki kentai kadu ha uju hi usnam penyedai no bat ka Japan Mitsubishi Motors Mitsubishi ka perkat ban ai ya ka teknologi ban snakar ya ka Hyundai ha kata ka por ka government jong ka South Korea ka ai ordari ki company snakar ban ai ya ki kar ki balak ban thiet dam paro bat balak ban shanea haus nam khat kendai nya pun riu uchung pemi da ka weipat ka plan bat ka Hyundai ka pemi ka kar ban nengkong ha South Korea ka Hyundai Pony lingba ka jing tat ka dor ka ne ka kar ka long ka ba job ha South Korea bat bakala yo ru ya ka Hyundai ka balong an rupeu person ka yo ka kio watla ka Hyundai Pony ka long ka ba kio ba South Korea ka don ka jing her jong ka nadu ka quality ka kar kam long ba ba ka plek ru ka rong ha ba ka shit bat kibe ru badai na kane ka daw ba kane ka company ka le her ba ha gini ke hinyos bri ki ong ba uchung uhaban khang no ya ka sisendon Henry ka jing che jong uchung ka pin pelapat ya baro ka jaka ba un khang upalan ban sna da ka weipat ka kar factory ban pemi lai peu hajar teli ki kar hapo jong ka snam kinong page jong ka company bat ki manager jong ka company kimla ban sngo tho ya kane ka jing jet jong
ki ong ba menu bantit ya lai peu hajar teli ki kar ha kador lai lak rei uchung utip ya kejubab na jingkiu ha kayo kot ka South Korea kalakiu ba handa ki hajar ngut ki briu ki balakiu ha kayo kot man laos nam kata kemut ka jing dawai ya ki karu kalakiu ba kata ru ka hondai kalaban penboy ya ki kar jongka sheki wei pat kiri ini ka factory lashna house nam khat khandai prapau bar house nam khat khandai prapu ar ka hondai kal pemi da ka poni ka baar ta shibun ki jingkiu ka kani ka kar kam ya yeu tang ha South Korea Henry ka ya yeu ru wat chadu ki Latin America ki Afrika bat chadu ki Canada ru hadin katto kanesnam ka company Hyundai ka di sau lak teli kali bat ka jingyo nong jongkaru ka kiu ba haus nam khat khandai prapenyo ki di kumba ar lakan rupau jar teli ki kar hagarta ba udap penyo pa arsnam uchung ula chong thaj na ka Hyundai ong kum ucherman hadin baki para bat ki khon ki kseu jong u ki shimti ya ka company menta ka Hyundai ka lalong ka car company ka balai ha ka perthei tang ha usnam ar jar apu ar ki di kumba sau klor teli ki kar la ha barok ka perthei bala tip ya ka Hyundai kum ka car company ka ba long ka ba job ha henry tang katto ka nengut ki priu patip ba ka don hapo jong ka sau pu ar teli ki company ha ka Hyundai group kum ki Hyundai Elevator, Hyundai Information Technology, bat ka Hyundai Heavy Industry, bat ka long ru ka bahe a perthai ban shnai ya ki company ke bade tang chpang ki jahat ya ka South Korea ka Hyundai kam long tang kum ka company Henry ka long ka ba pen kio ya ka ri ai ka kam bat kum juri ya ka nam ko buram jong ka South Korea ha baro jong ka perthai ka ne baro ka sedang na ukna bom don tang ka jaban bam bom don ke jingnang bom don ke jing start Henry udon ke thong bat ke ba kham kong san ka dai ke jing thrang jong u ban long u ba janai kublai shibun ma pipet ya ke ni ke video ada pis no tanat ngababan like ban share ban subscribe blen ger kui pe stay blessed